Kebelah pi baro ki pa ba ki baju korsan ki baju pet bat ki baju aibo ya ka channel je songa do perta na trai pi kan mau ini kong ibn ka video hajan jonga kong media resha si imli na kasno konrot haka ba kan ka tayo ka beradab ni lawan si yang jong ir kan ki samla na ka te kasno ba soda ka kasno ta ka dikmu ban pli kala ti menyerap makam ta ka jing juk jing jinjar ka samla na to kan ka ye ka sam ka jong i kan ba anu ki khon ba ko rem jong i te kemengelang hatu kesengi tuan penlong ya ka fundraising program da ka football tournament ka chisni ha po kontrol ha ka ba ka jitu juga ni ka football tournament kalong menyerap ban ni bisa na kam ta juga ni ka yi ka jitu juga kalong bangin pensional ni ban pen repair ban pensional da ka yi da kam ta ka ni ka yi ka sam jo ini kong ka ba pila yi ha to singi la pani ka video ka news ka ni ka yi plang ka ba chu shna malah lo jo ka kendo bat ka jot ka pay ka kreat ka portlang ba kamta ter ten ni so comment pat menyatu ya pia kan ka por ba ni pan por ka jisu ka bakhrau yo play ba dia mengi la ai ka khubor ki ba bur ki parari ki mana jan bat ki mana jenga jo kan ka yeng ki la ya lek man pelam ba le isnai lam na kapta ka te ka yeng ka samji ka mi dari sha te ki dan ki ba bur ki mana ai ki tiar kitar dan ba ai ki marbam dan ki ba ai ki tin dan ba ai ki tiar set terti ba kamta ter ba dan ru ki ba ai ka pisa tinggi penpau ka jing snungu pada akhir ni gitu baru kibla syashkor ka jing khot ka jong ibar kamtam kibla ismai ya kan dia ka yeng ha kibla lek ban pek ban mi hitar ka jong ki khaman tera da bisham jing ban lek hi sikte ka yeng ban ngira kwa ai ba pin lek chete ka yeng ban yi ka jong ki khaman tera ye le se phi sham jing ban kan du iti kong ban lek chedu konrun pila ban su phone yaw number jonga pra nyau pra san an san nang bangi la ban ya thu ya ka jing a ga jong pi ka te ka fundraising program ka ban long ka arpo tarik tenap tak te ka program arpo tarik ni don kamru ya ki tim banyak semata ka football de ya tamai na ka football re ka jing semata jong pi ka football ka long pi rap na kam tak te ka long yi ni khot ni we ki tim ki mana ki thai control thai mai rang nong khala bat ki bana sabar ki la banyak semata ko mo ka dak ka jing snok tilang na kam tak ka jing ya ka ne ka long yi ka ba syam pa ka ba syam lan